Baroh pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka song ka mynsiem ka long Blei. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka janmiet ba me la lum lang ïa ngi sa shisien ban mane ïa me bad ban kohnguh ïa ka jingkhot jong me, jingkular jong me ban ap ha Jerusalem tad haduh ban da wan hiar ka bor na bneng. Jisu, ha kane ka por mynta ngi ruh ngi kwah ban kohnguh ïa me, ban duwai pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Bad ngi sngewthuh ba ka Pentekost ka long ka sngi kaba bakhraw ha ka jingim mynsiem jong ngi. Bad ïarap ïa ngi ko Jisu ban kheiñ kordor haduh katta katta ïa ka sngi burom Pentekost. Namar kata ka long ka sngi burom jong u Mynsiem Bakhuid. Namar ba me la phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Me la pynkyntang ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Me la pynshlei ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid lyngba ka baptisma. Ko Jisu, katba ngi rakhe ïa ka sngi burom Pentekost, ngi dang rakhe ïa ka sngi burom jong ngi iwei pa iwei. Namar ngi ngeit skhem bad ngi sngewthuh ba u Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong ngi. Pynkyntang ïa ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ngi ïeit ïa me. Ko Mynsiem Bakhuid, pynshlei shuh shuh ïa ngi. Pynkyntang shuh shuh ïa ngi. Pynjanai shuh shuh ïa ngi. Pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Pynbeit ïa ka met ka phad jong ngi. Pynbeit ïa ka dohnud jong ngi. Pynbeit ïa ka jingngeit jong ngi. Khnang ba ngin dup ïaid ryngkat bad me ko Mynsiem Bakhuid, kumba la ïaid ïa ki apostol. Naduh ka por ki la ïoh pdiang ïa ka bor na bneng, naduh ka por ki la rakhe ïa ka sngi burom Pentekost. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai ha kane ka por, ba baroh kin dup kheiñ kordor ïa ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi iwei pa iwei, bad ngin roi ha ka jingkhuid ka bor ka iktiar jong U Blei, uba phah ïa bad uba kular ïa u Mynsiem Bakhuid na ka bynta jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist uba long Blei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha mon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ki doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ïaseng ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong uba Khlieh Tam kan sa kha sngewsih ïa phi. Ko Mynsiem Bakhuid ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, bteng ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynklang ha ngi da ka ding jingpynlong jong me. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, Pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi da ki jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ka dohnud jong nga, ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong nga, ba ngan tip thuh ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong nga, ba ngan long tang jong U Blei. Pynkyntang ïa kat kaba nga pyrkhat, nga kren bad nga leh, khnang ba kiei kiei kin long na ka bynta ka burom U Blei. Amen. To wan Mynsiem Bakhuid, ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. To wan Mynsiem Bakhuid, ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. Me long ka um ba im, um pule bymjukut nga. Nongpyntngen bad nongai bor, synshar ïa ngi Trai. To wan Mynsiem Bakhuid, ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. Haleluia, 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 Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol kaba 5, 29 ter ter haduh 32. U Petrus bad kiwei pat ki apostol ki la jubab kylliang, ngi dei ban kohnguh ïa U Blei, ym ïa ki briew. Uta U Blei jong ki pa jong ngi u la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap. Ynda phi la pynïap ïa u da kaba sahnarphna, U Blei u la kyntiew ïa u sha ka kamon jong u kum u nongïalam bad u nongpynim, ban ailad ïa ki paid Israel ban kylla jingmut bad ban ïoh jingmap ïa la ki pop. Ngi long sakhi ïa kine kiei kiei, ngi bad u Mynsiem Bakhuid, uba long ka jingai jong U Blei ha kito kiba kohnguh ïa u. Ko hynmen ko para, katba ngi la poi ïa ka sngi kaba phra jong ka jingpynkhreh Pentekost, ka sur jong U Blei ka wan sha ngi. Balei ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid? Bad kumno ngi lah ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi? Ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid namar u long ka sakhi na ka bynta jong ngi. Ka ktien U Blei ka ong ba u Mynsiem Bakhuid u long sakhi ryngkat bad ki apostol halor ka jingïap bad jingmihpat jong U Khrist, halor ka jinglong jong U Khrist. Ba U Jisu u long u nongïalam, ba U Jisu u long u nongpynim, ba U Jisu u long uba khot u wer ïa ngi ban kylla kaba mut. U Jisu tyrwa ha ngi ïa ka jingmap na ki pop. Lehse ko hynmen ko para, katba ngi sahkut ha ka jingdum, teng teng ngi ngop ha ka pop, teng teng ngi shem jingeh ban kylla kaba mut. Don ki por ngim lah ban kohnguh, don ki por ngi sngewtlot. Dei ha kata ka por u Mynsiem uba don hapoh jong ngi, uba pynkhih ïa ngi ban sngewthuh sa shisien ïa ka jingkordor jong ka jingmane U Jisu hapoh jong ngi. U dei u Mynsiem Bakhuid un pynshai shuh shuh ïa ngi halor kane ka phang, kumba ong u Petrus, ngi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Ki apostol ki la sakhi na ka bynta U Khrist. Ki la sakhi shaphang ka jingïap bad jingmihpat U Khrist. Ki la sakhi shaphang ka jingmap ïa ki pop. Namar U Jisu hi u la ai ïa kata ka bor ha ki apostol katba u la wan phai na ka jingïap bad u la rung ha ka kamra ha kaba ki shong ha ka jingtieng. U Jisu u la pyrsad ïa u Mynsiem Bakhuid, nangta u la ong, pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ïa ki pop jongno jongno phi la map la map, ïa ki pop jongno jongno phi la pynsah la pynsah. Bad u Mynsiem Bakhuid u long sakhi ïa kane. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid ban kih im hapoh jong ngi, khnang ba ngin dup im ïa ka jingim kaba pura da kaba shaniah tylleh tyllaiñ ïa U Jisu, uba la wan ban pynim ïa ngi, uba la wan ban map ïa ki pop jong ngi, uba la wan ban ai bor ïa ngi ban kylla kaba mut na ki pop jong ngi. Lehse ngi don hapdeng jong ngi bun ki hynmen ki para kiba shem jingeh ban kylla kaba mut. Don bun ki hynmen ki para kim sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka sakrament. Bad dei lyngba ka jingpynsleh sa shisien jong u Mynsiem Bakhuid, ki la lah ban sngew kordor ïa ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid bad ka jingïarap jong u Mynsiem Bakhuid. Ngin nang duwai ko hynmen ko para ha kane ka por ban dup roi ha kane ka jingsngewthuh bad ka jingpynshai jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ban kohnguh kumba ong u Petrus Bakhuid, ngi bad u Mynsiem Bakhuid uba long ka jingai jong U Blei ha kito kiba kohnguh ïa u. U Blei u ai ïa u Mynsiem Bakhuid. U Blei u pynkhih im ïa u Mynsiem Bakhuid. U Blei un pynroi ïa ka sap ka phong jong u Mynsiem Bakhuid, ïa u soh jong u Mynsiem Bakhuid, ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid tang kito ki khun kiba kloi ban kohnguh ïa U Blei. Dei lyngba ka jingkohnguh ïa ka hukum, dei lyngba ka jingïeit ïa ka balang, dei lyngba ka jingïatreilang bad ka balang, ngi lah ban roi ha ka sap ka phong jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi lah ban roi ha ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba phra jong ka jingpynkhreh Pentekost, To ngin nang duwai na ka bynta ka jingaiei na U Mynsiem Bakhuid hi, ba ngin dup lah ban kohnguh ïa u, ba ngin dup lah ban kohnguh ïa U Blei, ba ngin dup lah ban kohnguh ïa U Jisu, ba ngin dup lah ban ngeit ïa ka jingmaïa jong ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist, ka jingmihpat jong u, ba ngin dup lah ban ngeit ba U Jisu u long u nongïalam jong ngi, ba ngin dup lah ban ngeit ba U Jisu u long u nongpynim jong ngi, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh, ba ngin long shisha ki sakhi na ka bynta U Khrist. Hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, ngi duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka khyllipmat. Ngi khot kyrpad ïa U Jisu sa shisien, uba don ryngkat bad ngi ha kane ka sakramen bakhuid tang ba ka duwan, ba baroh ma ngi ngin long ki khun ba kohnguh ïa U Blei, kohnguh ïa U Jisu, kohnguh ïa ki hukum, khnang ba U Blei U Kpa un ai ha ngi sa shisien ïa ka jingai, ka bor, ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. To ngin kner la ka kti jong ngi sha U Jisu mynta. Ngin kyrpad ïa U Jisu ba un dup kyrta, un dup ai bor ïa ngi, un dup kyrta ruh ïa kiba pang kiba shitom. Namar dei lem bad U Mynsiem Bakhuid mynta ngi dang ïoh ïa ka jingmap, ngi dang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad jong ngi. Ngi dang aiti ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba jynjar, ïa kiba la sakma, ba hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid ba kin wan phai, kin kylla kaba mut. Haleluia, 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 Ko hynmen ko para, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu na ka sakramen bakhuid tang ba ka duwan, nga kyrpad ïa phi baroh ban duwai na ka bynta ka retreat kaba ngin sdang lashai ka sngi. Lada don mano mano na pdeng jong phi ba kwah ban phah ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong phi, sngewbha phah ïa ki naduh 10 baje lashai mynstep haduh sngi U Trai janmiet. Ai baroh kiba wan shim bynta ha kane ka retreat kin ïohmad ïa ka jingaiei jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba kin nang khie im da ki sap ki phong jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba ka jingpynkhreh Pentekost mynta u snem ka long kaba seisoh kyrhai halor baroh. Duwai ruh na ka bynta baroh ki ban sa wan ha ka sngi Saitjaiñ, katba ngi pynlong ruh ïa ka jingpeit miet ryngkat bad baroh kiba wan retreat, bad kumjuh ruh kiba wan ha kata ka sngi naduh 8 baje haduh 12 baje. Ngi duwai ba kata ka jingduwai Pentekost bad ka jingpeit miet ka long kaba seisoh na ka bynta baroh, ba kin kit im da U Mynsiem Bakhuid, ba kin long ki briew kiba thymmai ha ka jingim, kiba pang kiba shitom ki nang ïa jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka sngi U Trai, ngi pynlong kyrpang ruh ïa ka Bible Convention U Mynsiem Bakhuid, haba ban rakhe ïa ka sngi burom Pentekost. Lehse don bun na pdeng jong phi phi kwah ban wan. Ai ba ka jingwan jong phi ka long kaba seisoh hangne ha Mawklam. Ai U Jisu nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Mynsiem Bakhuid u nang hikai ïa ngi, u nang pyni ïa ngi, u nang pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin dup long shisha ki khun kiba thymmai. Ai ba ka jinglong jong phi, ka jingïa duwai lang jong phi ka long kaba seisoh na ka bynta ka Ri Khasi Hills baroh kawei, ka North East India baroh kawei, ka ri India baroh kawei, katba ka ri India ka dang ïai bteng ïa ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Ngi duwai na ka bynta kine ki jingthmu baroh, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi shimti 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 Trai. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.